sorkar jong ngi pat ba dei kaba trei bha, kaba ïeit, kaba kyrshan ïa u duk u suk, kaba kyrshan ïa kiba kup shiliang sem shiliang. Phi ong balei kong ba phi ïa shah palat ïa kane ka sorkar mo mynta? Balei phi ïa shah sorkar palat haduh katta katta mo? Te phi ïa shah bha ïa kane ka sorkar NPP. Te nga pat ngan ai jubab mynta ïa phi mo. Te nga ong ïa phi paralok, balei ngan ym ïa shah haba nga, kat kaba nga ïohi ha ka jingtrei jong ka mo. Ka jingtrei jong ka mynta nga i peit shuwa tang u surok mo. Kat shaba phi leit u surok ba bha suda, ba bha suda surok. Hooid nga tip ba kane ka surok, une u surok Dawki to Shillong, Shillong to Dawki mo, une u surok Pynursla Sharum, ki dang sniew bha. Tang lada ki sniew ruh mynta ki shna. Mynta ki ïaleh bha ban shna ban pyndep. Te nga ïohi shano shano ki surok ki lynti syngkien mo ki ïaleh bha, ki shna bha. Te ïohi shuwa tang ïa kito ki nongdie madan shato ruh mo. Katno ki la lait ïa uta u slap u phrie ïa uta u ei u ei. Te phi ong don pat kiba ong, oh, ki ai sha jaka bym don ïew. Kim ïa don ïew, kim la die. Kata ka shong ka nasib ka bhah jong ki hi. Ym lah leh ei. Phi nang ban khroh ïa kita ki customer kin wan, lane phi nang ban shit, lane phi nang ban tiew, lane phi biang ka mar jong phi, kin wan beit ki customer. Kata mo. Te phim kmen re balei ba ka la ai mo ïa kata ka jaka. Hynrei te wat nym sngewthuh bakla ba nga kren mo ïa kane, wat ong ba nga batai stad mo. Hynrei ka jingïohi jong nga, peit nuksa tang hato ha Civil Hospital Shillong mo. Man men ha kane nga shait leit shim dawai sha ki hospital tu. Te mynshuwa por ba nga thiah para jong nga, ki nongdie footpath hangto ki bun bha. Ha footpath lynti tang ban ïaid ruh ym long shuh kato ka footpath hangto. Te la dap de ki nongdie madan suda mo. Te hato kato ka jaka ka dei ka jaka ki nongdie madan mo? Ym dei em ïa. Dei ka jaka ïaid lynti paidbah mo, hynrei ki shong dukan beit mo. Te kato ka dei ka footpath ki paidbah. Hynrei ka sorkar jong ngi pat ba dei kaba trei bha, kaba ïeit, kaba kyrshan ïa u duk u suk, kaba kyrshan ïa kiba kup shiliang sem shiliang. Te ki pynkynriah, ki pynkynriah nangto, ki la ai jaka shatu shawei ïa ki, shatu shapoh compound mo. Nga ïohi. Kato ka sngi nga wan shim dawai biang. Kato ka sngi nga wan shim dawai biang ba nga mut ban leit dih sha shato mo, sha footpath, ym don re. Nga khyngoit, nga khmeh em, ngam ïohi dukan sha re. Te ynda nga leit sha shato, nga ïaid leit nangto hi, nga ïaid leit sha PB, nga ïohi, oh, nga kylli, kaei kine, ki dukan aïu kine? Te nga kylli ïa i lok kein. Te ong i lok, kito kiba die footpath hato ha pyrshah Civil ki la ïoh ban shong hato. Mo, ong, oh, ani, nga ong kein hangta mo ïa i lok, nga ong ani ka leh bha sha phi kane ka sorkar. Ka la leh bha shisha mo. Te dei namar kata nga katkum ka jingïohi jong nga ba ka la leh bha. Te nga hap kren ïa kata, nga hap ai jingïaroh mo ïa ki. Te kano ka kam kaba kam pat leh te ngi nang hi ban ai jingïaroh. Ne phi ong kumno paralok mo? Te ngan ong ïa kane ka sorkar ruh wat sngew heh khmut haba ngi ïaroh mynta ruh mo. Kano ka kam kaba phi la leh ngi hap ai kata ka jingïaroh. Te ka kam kaba phim pat leh te ngim nang ban ai jingïaroh mo. Te kano kano ka lada phi leh kaba tam ruh ngi te, ngi ki paidbah te ngin hap kren beit, ne phi ong kumno paralok? Ngi ki paidbah ngi dei ki riew paidbah, ngin hap pyni beit ïa phi kata ka jingduna jong phi lane ka jingleh bha jong phi ruh ngin hap pyni. Te ngin hap pyni, ngin hap pynsngew ïa phi. Khamtam phi mynta phi dei ki kmie ki kpa jong ki paidbah mo. Ngi dei ki kmie ki kpa ba ar jong ki paidbah. Lada kano kano ka jingeh phi dei ban peit mo. Te dei namar kata kein. Te khublei shibun ïa phi ki paralok parajor baroh ba sngewtynnat na ka por sha ka por ïa nga mo.